Kristen kupa berkun mensim makuit amen mata kasingi in puson ya kasiti waningkong jong Paulus apostol sya ki Korint long kebalai kadekat iway hadu sam ko para ngamla ban keren hapi kum hakibriu baken jaman sem retang kum hakibriu baken jadok kum ki khunlung hau Chris ngalap sa ya phi dakadut pad ngam syam ai ya phi dakajen bam bateli namar phim patla ban bam wat menta phim patla namar phidang long ki baken jadok namar kat badang don kajing bisini bat kijing ya kajia hapedeng jongpi hato phim day ki baken jadok hato ka akor jongpi kamlong kum kiru perthei haba uwe na pi uong ngalong ujong Paulus bat uwe bat nga ujong Apolos hato kata kamdei kamlong kasabut ba phi danglong kum kiru perthei komen ko para agani ka singi ngi pusad ya kini ki dekat ya kejemut jong kejing kren jong Paulus apostol hakane kurukom bau ong ya kini kiktin phi long kum kibriu phi ngamla ban keren hapi kum kibriu baken jaman sim tu Paulus hangne u kentait wat ulen ba kini kinong kurin kiba lakala Kristan ba kilong kibriu kibaken jaman sim re lo ong ki ba ki dei kibaken jadok kabakan jaman sim bat ka jinglong khulung pat jinglong balasan hangne Paulus ubatai ba balai lopnon kam ya kini kiktien ka jingong khunlung kalong we persya bat ka ktien balahe balasan lane bajanai ya ki bangi syam ya kata ha ka lenong ko baar jong kene ke juk siti benikong sikinong korin long baar khot hendriu susu kajing long mar persya hapedeng kadut pat ka bam bateli kane ka pentikena ya kajing start ke bangila bansem ha ke bangila pule ha ke ba menin ha kane kala long ka baar jong ka siti benikong seki korin dekat hendriu hadu khandriu ya ka to kajing start ha umen sim ki balong kenjaman sim ki don ya ka ne ka jing start apa don ka jing start ngi long ki ba he ki ba san ki bom long shu ki ba kum kato andre ki long ki ba kenjaman sim mar ba ki don ya kenjaman sim ba ki la long ki ba start ki ba la nang ti kim long shu ki ba jong kato te hapdeng jongi ru ki balong Kristan lada don ka ne ka jing ya bisni lada don ka jing ya kajia hapdeng ki para Kristan kamut ngimpat long ki baken jaman sim ngidang long ki baken jadok te nomor kata ngis ngau tu ilade ha kane karukom jong ka jing tho ya kane ka siti jong Paulus apostol ban theu yela deru mangi ki bapule ya kane ka siti syakinong korin da Paulus apostol ban theu yela de la hato ngalong baken jaman sim ne baken jadok ladangi halade ngi syem hapdeng jongi ki para Kristan ki bahi hasem ni para balaya long Kristan ladang don ka mensim ya bisni ka mensim jing ya kajia kajing ka mensim balong kenhun bandon kenhun
ngade jong uta ngide jong kane ngade jong katai te ke pamut ba ngi pat long ki briu ba kenjaman sim ngi po kepala uri ngidon ki kunhun ba pher o ngi balong kumne ngi khamla kumne ngi khamnang mangi ngi khamtip mangi bannya kitai pat kumta ter kum kini ki jingmut jing perkhat kum kini ki jing don ber ki jing don jing sngo pat jing kren ka pen isai kedar ba ngi pat long ki briu ki ba kenjaman sim ngimpat don ya kata kajing start ke bawan na umen sim jong blei di nomor kata rada ngimpat don jing start kemud ngimpat don umen sim blei rada ngimpat don umen sim jong blei te ngin nom yo I ya kata ka ba la ong la sim na ka kitab Yesaya ndru sau bai ngin om yo ban page ban khmi ya kata kaba ka khmat kam shem yo I ka skor kam shem yo sngo lemne ubru ujupoi perkhat ya kata kaba ublei upen kre na kabanta ke tu ki ba I yau umut lada ngilong ki bru ki ba I yau blei da umen sim bopen pau ki berkhoi daga jing start lang ba jung umen sim lada ngim long kumta te ngilong ki khunlung ngilong ki khunlung dan maka to ublei unyarap yangi ban weng no ye ke mensim jing ya kajia jing sngo kunhun bat ba ngin weng ya ka jing bisni ne mara jing map pat jing su bay ban hakaba jaka bandon ka jing ya sngo kunhun bangin don ka jing long kawai habangi long kawai bat ublei ya bangi long kawai bat umen sim ba khoi tingi klalong ki briu ba kenjaman sim andangi la klalong ki briu ba kenjaman sim tingi long ki ba sngo ka jing long yaring kat ngi bar khoi ngi long ki jing thau jong blei ngi long yaring kat khmat jong blei om don party nomor kata to kene ki jing pule ya kene ka city jong Paulus apostol ka city bani kong si kinong korin kalong balait ko diwe do sao kan long ko jing hikai yangi ba ladangi long sisa ki kristan ki ba yo men sim jong blei to ngi long ki ba kenjam men sim en yo yo try Jesus Christ hakte pa but good men sim ba koi amen